Kublai pi paro at ngapediang snobhai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Paralok bat parado parasnam. Yakari khasi la jutip kum kata ka ri ba it kiblai. Bat kum kata ka jat ban riew ka ba im bat ka ba ngai ha ka shikan tien ka hok. Bat ba im sngi tang ban kamai ya ka hong. Hendai menta pat syai shu kata ka hok ka shikan tien ka dan. Syai ka jinglong tip riew tip lai ka ri khasi ka jano. Balai ka ri bat ka jat ban riew kala sya herthma bat sya san sya don bor ha ka pap ka sang ka thok ka shukor ka bishni ka pihun. Bat balai sya kum ka jat ban riew ni hun bat ka ndat no sya jangai ya ka jing e bat ka jing ting prom ya ubriu bat kham tam me yu blai nong bo nong thau u nong pen man palong u balong u tan rai jong ka hok bat ka jing shisha kat banang mi kisngi ka hok ka sot ka tibriu tip blai ka dang ja no suki suki na ka ka ri khasi ba e jongi na kisngi la nang mi kibriu ke ba im kan sha bat ki bala kan sha kibriu ki bam khain ko dor shu ya ka hok ka son ya ka sang kama bat le ya ki kam sniu bat kam po jai ki ba bon ru kam na do ka to ka thim ka bu an ka tang lang ki kam le bor ki kam bat bor bat ki kam auria ki kam thok kam shukor para briu bat para do para snam ka ba kham su trim bat ka ba kham su shirkai e na pdeng kini baro ki kam sniu ka dei ka kan rei jong ki kam pnya briu ki ba snow trim ki ba jia la jan man ka sni hakleng ki dong ki shnong jong ka bri be e jongi u nyu trap lakom ba pyniap ya ki blanki sia lengba ki tolong khobor ngile yo ban sakhi dala ki jong ki khmat ba yo snow la ki jong ki skor ba tang ha po kini ki khndiat snam bat khndiat nai ki ba lek no da ki phomut ki mun sim briu ki ba kodor ba kantup na do ki heb barit ki samna samhoi ki rangba ki longkmi longkpa ki shudu e na kaching kala langkna jubor ba do e ya kaching im Khlem poi perkhan hakikti jong kita ki ru thrangsnam ni kinong panya briu ki ba do no ya kaching sngaw briu kaman sim chingetip lem kiba la pentrim pensu jer bat bu ya ka jinglong shngan jong ki imlang sa lang hapden ka jingting things air bat ka jing imbru ka bam shngan sho ki parado parasnam bali ka jing im ka ba sok ka ba kben ka ba shngan kum ka ka hok long bru man bru ka ba light lut ka sha pentrim jubor hakita ki riu le bor ki riu le don bor ki bam khen sho ya ka jing kodor jo ka jing e ka jinglong shngan bat jinglong ya tali ka we kum ki para bru para do parasnam para lo kalong le si ka khopor ka basngu trim pan tip biang satisen ba ki bor pulit jong ka East Khasi Hills District lengba ka jing pen tip jong kinong shongshong ka kantoi lo marbo ka ba ha po ka block 3 jong ka dong nongra Shillong ki yo pat ban tam se ya kawi ka medyap kynthei ka ba thep ba te song pha ha po ka berni na ka wa doi ka ba don mar khap pot bat ka nongra bat ranja menne kan dutrik u ya yong arhajar ar phumru la suba bai khri ka medyap la dep ban pyniap shwa shakawi pat ka jaka bat hadin la thep ya ka medyap hapo berni bat shwan man bread bat hakni ka wa la palang hak ba bon ki briu ki jumalin ha ban bread ya ki nyut ki ner chong ki khamtam haka por man men ya khani ka medyap la suba da ki katu ka ningut ki dong shong shnong balawan man bread ya ka haka por man met jong ka sngi ba a jong ni ka tayo ka bala dep haka por kum ba khatwai bachi ai ben met hende ya ka bo empat la ban pentikna ya ka por da ki bor pulit kan bo empat dep ban pelong ya ka jing toket ka ba bnia halor ka ka jingja nang kong ki dong shong shnong ki tharai ba ka berni ka bala bread ka berni nyut tad hadu ba ka wi ka long kmi ka ba sa hajan kani ka wa kat ba kadang pen khoi la ka jong ka yeng ka kum yo i ya ka jing nong pher jong ka ta ka berni ka ba bread harut jong ka wa ka ba pau kum ka met brew markum tahi Khlem de pensem ka pentip no wut sha ka president jong ka kynthei jong ka dong ka kong bobina ka bala pentip pat ya kani ka jinglap ka ba khamper jong ki bor pulit ki bala wan wut ban pet ban khmi bnia ya kani ka berni bat ki lap ban da kamet yap ka bala pot bat sop san ban la suba ba kani ka du kynthei ka bala sha pyniap dusmon bat sha bread kum khanyut haka berni kala bandai ka kong elang phawa lai pokondai snam kalta ka bri shnung trai na ki than ka West Jainte Hills henry ka ba shong ba sa pat
hakadong nong thamai Shillong ya kabaki board pudit kelada ban pentip pai ba bakalaja nado ko pors sau bache janmet jong ka arphotrik ulaber arhajar arphunru bat ka Khlem man phai yeng sho tat hado balap ya kamet yap jongka mentakasngi ya ka kong elang phawa ya ka bala dkhot ya ka kum ka kong larai ka dei ka ri ko thei ka badon jingduna hakida khot men namar kam da light bha ban kren bat ka badon ru jingduna hakabor yo sneu kat kum ka tolong khobor le sneu tho baki board pulet ka East Castle Hills District kila yo oksai ru mulumala ya ubriu ubala bandon kti haka company up dusmon yakni ka ri kun thei ka bapli tang bakimpat la ban pentikna tat hado ban deb ban le ya ka postmortem bat jing tokit bnya nakilat pathai khobor le yo aching tip ro badan ki ba yo bakani ka kong elang phawa kala ya rangkat bat di shalang hakwe ka dukan sha ka badan hagithan lapalang bat wei ubri ubatip ka tengkum u Kennedy concert unong penya bri ublang syudap ban syakam hakasitrik uni ubna yayong arhajar apun riew haki pulit ke East Castle Hills District halor ka kam suba penyap jong u ya wei u hybrid ubadai u khon swet padang newsnam karta u hybrid kershan bor karmudai da ka baksi yap u hapok ka top syntax hayeng sa lajong bad hadin u salit bread pan ya ka metap jong u hybrid hakawai ka surok ka balong klaw bat kenja bha hakadong maupat Shillong uni unong penya bri menta udang don hakti ki pulet ban pelong ya ka jing tokit pnya ya u halor ka kampanya bri dusmon jong u parlok ka no le se khalong ka bi sangsat ban yo ba kum kini ki jing dia sha panyap dusman jong ki babon ki briu ki balui loi ki ya jana ka por sha ka por hapo ka ni ka ri khasi be jongi bat ka bi sangsat ban yo halor ka ni ka jing dia ya ka met yap jong ka ni ka ri kun thei bapli bala penkit da ki board pulit da ka kali kit met yap shanigrams ban le ya ka postmortem ka bala te bha da ka plastic bat thia marwel kadap hadin joka kali Khlem da don ki bahayeng hasam pan sanran lang ya kamat yam le si kan long ka jing pai do nuot bat jing so si khang ya ki bahayeng hasam ban yo ya kum kani ka khobor sha pan yap dusman jong ka khon ka ksiu ka men ka para jong ki kong elang phawa kum ki riu pai ba ngim so don thale sho ban ong da kum wei halot kani ka jing sha pan yap dusman bat ba Khlem poi prakhat jong phi bat pithia lang top Khlem jing im sho marway hapo kaberni harot kawa kabat chaklia chngai nalayeng bat Khlem ka jing tip jong ki bahayeng hasam kum ka riu kun thei ka badon jing tuna hakide khotman hakikti jong ki du thrangsnam kum ki pai ba tungin bu haki jing duai bo blei un ai ka jing cha thai bam chukot ya kaman sem ka bakodor ka bala khlat no jong ni ka riu kun thei ka kong eilat phawa lai phokanai snam karta haka jaka ka ba mo ulapat khrek khnang na ka banta jong happening bat bakidong le kam snu ik no penya briu ki badang kti ban penya dusman ya ini ikong kin yo ka jing pensaja ka bakidai hok pan yo Khlem jing map show sho tang na ki bor jong ka an henrei kham tam en ublei ubadon bor tam ubajubi shan ya ka hok ka pop jong ki briu kum ki jing thau ki jong u let sup kong eilang phawa nakani kapathai saka jaka ka boblei ulabu yapi pa pinshong sok si junam Khlem jingpang jingkhuslai ngi duai ro boblei un pentengen ya ka yeng ka sem jong ini edu kynthei ibala khlano hakum kani ka por bol odum uwan pantam ya ka yeng ka sem ti parlok shaban pankut nakani ka YouTube channel ka jonga ngasno deiro ban kan du ban kan pham ya ki wei pat khamtam ya ki ru kynthei ki khna bakin long ki bakham husiar yaladi ban shuyale jan bat ya klomar bat no khamtam bat ki briu ki bangim pat itho ba namar hakani ka parthai kan sha bat khamtam hakani ka juk menta ngim tip sho unno uta ubriu ubabha bat unno ubasnu bat teng ngimla sho ban shania wat yaki briu ki bangi ken bakile ki parok ki bacantam jongi haka jingin kai ka bangi la ban ri ban sumar yaladi nakinu ki jingma ki jing snu ki jing sir bat nakinu ki jing jak basnu sikri tang bangin long ki briu ki ba pikir bha yaladi kumbo ongka kti nongwei prevention is better than cure.
Paralok play shibon ya kapor chong pis no ba watlet ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta QA pat ki video